Ka kitab Ki Salm. Ka Salm kaba 2. Balei sha ki jaitbynriew ki ïakhynwit, bad ki paidbynriew ki ïasylla bijai ei? Ki syiem ka pyrthei ki ïaieng, bad ki nongsynshar ki ïasylla lang pyrshah ïa U Trai bad u ba la sleh jong u. Ki da ong, ïa ngin ïa pthat ïa ki jingkhum jong ki, bad ngin ïa bret na ngi ïa ki saiteh jong ki. Uta uba shong ha bneng u shu rkhie, U Trai u rkhie beiñ ïa ki. Te ha ka jingbitar un sa kren ha ki, bad un sa pyntriem ïa ki haba u la ingkhong. Un ong, nga, nga la thung ïa u syiem jong nga ha Sion, u lum kyntang jong nga. Ngan pynbna ïa ka rai U Trai. U la ong ha nga, phi long u khun jong nga. Mynta ka sngi nga la kha ïa phi. Pan na nga, bad ngan ai bynta ha phi ïa ki jaitbynriew, bad ïa ka pyrthei na kut sha kut phin sa ïoh ma phi. Phin sa pynpra ïa ki da u dieng duhnar, phin sa pynlwet ïa ki kum ïa u khiew khyndew. Te kumta, phi ki syiem, to long kiba stad, hei da sumar ko nongsynshar pyrthei. To shakri ïa U Trai da ka jingtieng burom, da ka jingkhynñiuh to nguh ïa u. Ïoh u bitar bad phi ïap. Namar ka jingbitar jong u ka kloi ban khie. Suk kito kiba wad jaka rieh ha u.